Paralok, to ngin ïa phai mynta khyndiat halor kane ka dur kaba nga nga draw. Ki don shibun ki jingmut kiba khia bad kiba kit jingmut ha ka jingmut jong kane ka dur kaba nga draw. Te kumta peit ïa ka haduh ban da kut bad phin ïoh shibun ki jingmyntoi bad ki jingmut na kane ka dur kaba ngan pyni ha khmat jong phi. Ki don phra tylli ki jingmut ha kane ka dur kaba nga nga la draw. Bad mynta to ngin ïa phai sha ka jingmut kaba nyngkong eh kaba ngan pyni ha khmat jong phi. Ka jingmut kaba nyngkong ka long ki jingjaw ummat. Kaba mut kane ka briew ka jaw ummat ban ïohi ïa ka jingthang khla. Ka jingmut kaba ar ka long ka jingrah ïa ka kti. Kane ka mut ban phah sangeh noh ïa shisyndon ïa ka jingthang khlaw lane ka jingpynjot dusman ïa ki khlaw kiba tap baroh. Ka jingmut kaba lai, ki dieng ha ka khlieh. Kane ka thaw ba kum ki briew haba ngi im ha ka pyrthei ryngkat ka mariang ngi hap ban don ka jingmut jingpyrkhat jong ngi shaphang kumno ban pynneh pynsah ïa ki dieng ki siej lane ki khlaw kiba tap. Bad ngi hap ban rung sha ki thwei kiba jylliew ban pyrkhat ba ka jingpynneh ïa ka mariang ka dei kaba donkam haduh katta katta. Kaba saw, ka pyrthei ha ka kti. Kane pat ka thaw ba kum ki briew kiba im hapdeng ka mei mariang ngi dei ban ri ban sumar bad pynjyrngam ïa ka. Ka point kaba san, ka oxygen ha ka shyntur jong kane ka briew. Kane ka thaw ba ynda ngi la thang pathar ïa ki khlaw, ka ap jingma ïa ka jingim ka jong ngi ha kaba ring mynsiem, namar ka lah ban pynduna ïa ka lyer khuid bad pynmih shibun ka lyer kaba jaboh. Kaba hynriew, ka rong tdem ha ka shadem. Kane pat ka thaw ynda la duna ka lyer kaba khuid ban ring mynsiem, ka wanrah shibun ka jingpang ha ka met ka jong ngi ki briew. Kaba hynñiew, u phlang. Kane ka thaw lane ka mut ba ngi don ïa ki phlang bad ki dieng ki siej ba jyrngam, kumta ka suiñ bneng ruh ka phyrnai namar ki pynmih ïa ki lyer kiba khuid. Kaba phra, ka dieng ha khlaw bad ka tdem. Kane ka thaw ba ynda ngi la thang ïa ka khlaw, ka jingjot kam dei tang ïa ki dieng ki siej, hynrei ka suiñ bneng ruh ka jaboh da ki tdem. Bad hangne ka wanrah ka jingeh ïa ngi ban ring mynsiem, namar ngi hap ban ring mynsiem da ki lyer kiba jaboh. Kumta lada ngi pynjot ïa ka mariang mynta, ka long kaba ngi hi ngi ibeiñ ïa ka lawei bad ka pateng ki khun ki kti jong ngi hadien. Namar dei ki khun ki kti kiban samat ïa ka jingeh kaba kham palat lada ma ngi mynta ngim nang ban ñiewkor ïa ka mariang. Ki dieng ki dei ki paralok ba jan tam eh, namar dei ma ki kiba ai ïa ngi ka lyer kaba khuid kaba ngin ring mynsiem. Kumta lada phi sumar ïa ki mynta, ka long ba phi sumar ruh ïa lade bad ïa ki khun ki kti ha ka pateng ban sa wan. Ka jingsumar ban pynneh pynsah ïa ka mariang, ban pynitynnad ïa ka, ka long ruh ba ngi pynpaw ïa ka jingburom bad ka jingïeit ka jong ngi ïa U Blei. Namar wat ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka khyndew ka long ka jaka ïuh kjat ka jong U Blei.